Ki khubor kiba bniah. U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi haba ai jingkren ha ka ASEAN India Summit kaba 20 u la ong ba ka jingïadei paralok hapdeng ka India bad ka ASEAN ka la kot sha ka 40 snem bad pynpaw ïa ka jingkmen ban pynïaid ïa kane ka jingïalang. U la ai khublei ïa u President Indonesian u Joko Widodo ban pynlong ïa kane ka jingïalang. U Modi u la ong ruh ba ka ASEAN ka long kum u paia ba kongsan na ka bynta ki mat treikam jong ka India ba la tip kum ka India's Act East Policy bad ha kajuh ka por u la ïawer na ka bynta ban nang pynkhlaiñ ïa ka sur jong ki ri ba shaphang shathie. History और ज्योग्राफी भारत और आसियान को जोड़ते हैं। साथ ही साझा वैल्यूज, क्षेत्रीय एकता, शांति, समृद्धि और मल्टीपोलर वर्ल्ड में साझा विश्वास भी हमें आपस में जोड़ता है। आसियान भारत की act east policy का केंद्रीय स्तंभ है। भारत आसियान सेंट्रलिटी और इंडो पैसिफिक पर आसियान के आउटलुक का पूर्ण समर्थन करता है। Ka nongbah Delhi ka la long